ngai khu Blei phi baro ba sngap ro ka Ktien ka zo Blei ni ka sngi sai sen ngai khu Blei phi ka Krteng ka Jesus Christ pding sngo bahai ke belong ka sen ning kong phi sngap ka Ktien ka zo Blei ni ba ka channel pding sngo bahai phi ka Krteng ka Jesus Christ utrai udon ringkat bat ngi ni ka sngi langim yo i yo de ki khmat do henry udon bat ngi ni ka sngi utrai udon hasnda jong phi ha ka sngi uyeng hasnda jong phi utrai upten ni phi ni ka sngi bat ka kti ka jong Blei ka bat ye phi utrai u control mo o ye ka yeng ka sem ka jong phi ka dawat do jingkremen wa nam ritmen sem la ki jing ki dang don ka jing em jong phi ka yeng ka jong phi la pi don pling ka jing shitom la ne pling shibon ka jing penwet ka jing khanglat jing pen pep la ne ka jing du nong en rei phim long bar wei ha pling ju kita em utrai udan bat phi utei phi un pen khia phi un plai phi le ki kamba ha ka jing em ka jong phi hoi phi la duai phi shania ho trai la le se phim pat yo I juba kat ba phi dang ap ya ka jubab no Blei nagaleng ka jong phi nang bu bet chi shu yala de nagaleng jonga jong phi tim em tang ban shu bu bet yala ka jong em tang ban shu bu bet yala de bu bet yi ki Ktien bangi kren ka jing mot ni perkhan ki khmat bangi pet score ka bangi snam ka donor ka bangi pon ka lenti bangi ya kam ki bangi le ka jing long ka jing blen ka jing yang in bu bet yala de yang in tei bahai ka jing ade ka chan ka jong ni baru Jesus Christ dak bangi rung shi ka jing duai rung shi ka jing pusan ya ka Ktien ka jong Blei kai ba ka Ktien ka jong Blei ka kren ni kai ka ba Blei kren ni yang in chpendem ba ngon ha ka mon ka jong Blei yang in chubu bai yala de ono phi ni don ha ka lenti ju ki kamba phi don ha ka lenti ju ki kamba phim poi prakhat nganoi phi ha ka por ka jong Blei phi no I ka yeng ka jong phi kan thumai ka jing ade ka jong phi kan khia khon jong phi kin kalabomon kuriem jong phi in phai sho Blei ka kamba ka jong Blei kan wan ha ka kam ka jam ka jong phi ka jing pen khia ka jing plai ka jong Blei kan wan ha ka por ka jong Blei ki kin long itnan lamen ta dap tang ki kan rom kan ram ki jing ka jing wet ka jing khanglat ka jing du nong ka jing bom ya so jumat kini ki long tang shi por kini kim long permanent ki long temporary ka jing shem ka jong phi ka badon renkat pat phi ka dei utrai udon renkat bat phi utrai udon bet bat phi ki por baro naga daw shubu bet yele de anoi phi phim poi prakhat ha ka por ka jong Blei pindon la ka jong ka kam pindon ka yeng ka bala kar khu pindon ka jing em ka bala kar khu pindon ki khon ki bala kar khu ki kin long itna ha ka por ka jong Blei wanam do jing kraben wanam ritmen sem nai jet ban khuslai jet ban tuai ban mani yu Blei ban krai Blei ban jet ro ban kamen ho trai ha ka digisngi ban kisngi ba shikman jet bai ban shakri bha yu Blei nang ni shikman jet bai ban le ega jingle ko pen sko bha ba yu Blei nang ni shikman namar ba nga ban ma phi ngi don ha ka limti jong ka jing pen wan dor ka jong Blei engin jet ban ya mam engin jet ban ya songsuk ayeng engin jet ban hapo erde engin jet ban em ka jing em ka ba kloi ban yet elde ban bu bai erde ni kong shwa yaki weng engin jet ban twaya sai ban yaisha ban sikliak bai ta ka ba yaki engin kiar na ka snew na mar ka snew ka pen pep ye ka jing ka khu ka jong Blei ka jing em chungi engin le ka jing le ki ba Blei yo buram ban ki wei ro ki ma jing ka khu pen ka sngi ni lai pan nga ka kular jong ka Ktien ka jong Blei ka ba kwa ban pen kan mau na ka kitab Jeremiah kalnong ka ba khat nyo ka khot ka ba pra ka ong kum ni na ba ulong kum udieng ubalathong hajan jong ki bat ubapur yala kitiet hajan kawa bat on shepting habawan ka jingshit henry kasla jong u kalong jerngam hagsnem barang rekyang sumar kuslai lemne on pep ban sei so ni jui kum tai hi la ding ipek yaki ding ki ba im hajan jo ki wa ani ki ding ki ba thung harot ki wa ngi jui be ba ki long sok korkom im ge jong ki ngi ibe ba ki jerngam be ngi ibe ba ki sei so ki sei slab ha la ga ga ayom ka ba bom don slap bro la ga ga ayom ka ba shit ba ga sngiro haba kini ki ding ki don harot wa ki don hajan jo ka ngi ibe ba ki ipungat ki jerngam be ki I kumba ki khalan ben ka daw hi galong ba ki thit ki chuki ki sam sha ba ka don ka
but ki yok jingbam ki yok sbok nang tu but dinagadao ki long serngam sa ki say so pai kani ka pinken mau yang ayo piro pitim ne em la da manga ban ma phi ngi pinmlin yala de ban puli bhai ka ktin ka zo blai ki pinmlin yala de ro ban pusan bat yai pusan ya ka ktin ka zo blai ha ka jimot chi parkhat ka jongi ngi yai pinken mau barabor ya ki kular ka zo blai ngi yai pusan ya ka ktin ka zo blai lapen stream yang ayo piro kubuding watung harot ki wa gadau kumba ki ding ki batung ruba ki long suk ki long serngam ki khlan ki im ki seiso ki manbha nga pitim de em la ngi ie ban pusan ni ka kring ka song blai ngi ie ban puli ka kring ka song blai ngi ie ban shot score ka kring ka song blai ka jingmi ka long ba ngin mat ka jing em ka basok hai ni ki sngi no ipi dan bun ba ki badap tang de ka jing shapting de ka jing redman sim ka jing artin ka jing khuslai jing do jing kremen ke leng a ki pisa ka ben sim jong ki red men sim haba ki tray ka kam ki red men sim haba ki pet ki khon ki jong ki smooth men sim haba ki pet ka lawe ki jong ki ka daw hi ka baro hi de na marba ktin ka jong blai kam pat sim la yo ba ka jing ka jong ki wada nga phi pitip ne em gi pendap ba ka ktin ka jong blai ka jing mi hi ka long ka wan ka jing sok ka jing ka jong wat ke jing macik perkhat jong iru ki sok ki palai ki pengan ki jathat ka tu jing syap ting ka tu jing khuslai ka tu jing adu jing kemen kam ju jakala da ka dap ka ktin ka joblai namar ka ktin ka joblai ka wan ra jing sok hangi te ka jing sok ka joblai ka palat ka jing syampang kan ri chai chai ya ka do not ka jong fi anoi fi ni puli bhai ka ktin ka joblai ka wan ka jing sok ka wan ka bor ka wan ka jing kemen ka jong oblai kawan ka jing im ka jong oblai kawan ka jing pinkhia ka jong oblai kawan ka jing ka khu ka jong oblai kawan ka jing long ka jong oblai ka jing im jong ila dagi puli bhai ka ktin ka jong oblai kumbo tu thiet haba ngam shekdagi bentaj ko uyo ban kejet ko uyo ban kejet jing bam kum taru haba nga phingi puli bhai ka ktin ka jong oblai ngi pusan bhai ka ktin ka jong oblai ke ka bawan ka jing im jong ni kawan ka jing sok ka jing kemen ka bor ka jing khia ka jing pent mai bor kawan ka jing gerkhu ka jung blai daga daw nga phi kumba u ting u sei so pep ban sei so nga phi ro hinam pep ban sei so kaumon ngin la ban im ka jing im ka ba kum ka jung ukres hasla ju ka puthai baling ngin la ban im ka jing im ka ba kum ka jung ukres hasla ju ka puthai na marba ni puli bhai ka kring ka jung blai ni puson bhai ka kring ka jung blai anong phi ka ban rung hangi ka rung ka jing em ukres hi po changa jong pi ki jinglong ka jong ukres ki tu ya ka jing em changa jong pi ki yo jaka ka jing em changa jong pi pat ngin la ban em ka jing em ka ba kum ka jong ukres hasla jo ko perthai bat kum chu ro om tang mangila ban em ka jing em ka ba kum ukres hasla jo ko perthai bat ngin mat jing ker khuro ha ka jing em jungi habangi ai jaka be ka ktin ka jong blai habangi ye ban puli ban pusan ni ka ni ai jaka ka jing em jungi ka jimi ka long ba in yo ka jim ka bala kerku ku ba pipuli ka kitab sam ka ba ningkong ka khot ka ba ar ka balai kong u ba ka jing snow ba jung u ha ka hukum utrai ba ha ka hukum utrai u perkhat sin yasngi tiun long ku buding butung harot ki wa u ba sei la ki so hala ki ayom u ba ki sla jung u kim tlor no ka e ka bule ka man ba ka e ka bule ka man ba hi ka jing em ka ba man ba ka ba job ka ba sei so ka jing em ka ba ka jing long ka ba kin jing sim ka don ka jing em jung i pat ngin long ka jing em ka ba la kar khu pat ngin long ka jing kar khu ki wei ka dawi baro ka wan dei daga ktin ka jung plai de naga ktin ka jung plai kimi ki ni ka jing long ki ba ba ka jing em jung i ka jing em jung i ka long ka jing em ka ba kar khu pat ngin long ka jing kar khu ki wei in job ngin roi ngin lan ba de habangi ye ban puri ka ktin ka jung plai ni ye ban pusan ya ka ban ngi ye ban ko ngo ro ka ktin ka jung plai nga penslori pilang baro mangaru mapiru mangiru ya in penblen yelade nai be ka por man la kasngi in puli ka ktin ka jung plai man la kasngi pen kan mau yelade ka ktin ka jung plai la pidan ha office pidan ha ka jakatrai pidan ha kali pidan ha yo pidan ha school college hakan ka jaka pidan pen kan mau yelade ki kolar ka jung plai anoi pi
katakan pelong yang IP bangin kamjan show Jesus Christ bat ka pelong bangin kam be shaka bakin chuban sim la dang kan mau ya de ka kin ka so play bat ka pelong bangin ye chu yo tro han Jesus bat ka jing im jong pi kan long ko buting ko sei so haki ayo baro in sei ka jing long ka jong Christ ye ka jing long Christ im ka jing im ka bakum ka jong Christ bat ngin mat ching ka ko habang ye ka kin ka so play ipusan ni ka man la ka sngi usaitan ro unom yo ya ka jing im jong pilada ni pendap ba ka Ktien ka so play David wang ala recop ya ka Ktien ka so me ka don chuna knang bangan om pop film 4 berkepop film 4 ka jing long ka besniu hagi sngi beladap pi kwa ban light pin 4 la ban light anoi pi ye ban pusan ya ka Ktien ka so play pi sedang ban pentre kam ya ka Ktien ka so play ka jing im so pi haku ka sngi pin klet ya ka pop om tang ba pi klet isi snon ya ka pop ban pin kwa shu ban pet ya ka ban kin ma ya ka pin bang ban shakri utrai ban pin long ka jing ka khoi ki wei te ka jing khot ni ka sngi ka jing pin kan mau ni ka sngi ka long yang in ihe ya ka Ktien ka so play na ka bangan puli biang ya de ka kitab Jeremia ka long ka ba khat nhiều ka de khat ba pra ngan puli biang se isen ka ongkum ni na ba unlong kum uding ubla thong hajan ki ubapur yala ki thet hajan kawa onam shipting habuan ka jing shit en rega sla jung u kan long jerngam haga snem barang rakyang on om sumar kuslai lemne onam pet ban sei so onam pet ban sei so komut un yai mi so komut un mat singar khu do breu uba ye ya ka Ktien ka so play pat uba pusan ya ka Ktien ka so play komut sing im ukres kan to ya ka jing im jung pi habang puli ka so play bat ni pusan ya ka malaga singi bat ngin im ka jing im ka kum ka jung ukres hasla ya ka pruthai habang ye ya ka Ktien ka so play bat ni pusan ya ka malaga singi ring khui film ne ka Ktien ka so play naku benda ki kena school rule api kwa pakalawai ke jong pi kalong ka purnai kalawai ke jong pi ka job ko seiso ko man bha puli bha ye ki kot ke jong pi ke jing puli ke jong pi na lor ba pi puli bha ye ke jing puli ke jong pi en rai puli bha ye ka Bible Ktien ka jong play namar naga Ktien ka jong play ye ka jing im jong pi on pen man bha itu ka por ngin ya le pen nga ka jing duai ngan duai pi ko pang ba sitam u play on ka khun pen khia pen mai bori pi wana kamat jume ko pa le mo Jesus Christ na aingu ime ni ka por me khot ingi le ka Ktien ka jume padangi ie ye ka Ktien ka jume ni pusan ye ka malaga singi puli ka malaga singi ba pen sriem kum ta uding ba thong harot ki wa uba ki slaju ki ai jerngam uba ompep ban seiso halaki ayom kata gari ke chinglong jung uding ba thong harot ki wa Hiru habangi ye ban puli ka Ktien ka jome ye ban pusan ye ka Ktien ka jome ka jingmi ka long ba ka jing im jungi kan seiso kan manbha kan khia kan roy ki ngin job bat ka jing im jungi onang pen kalador na ka buram bat ka jinglong ka jome kan yo jaka ka jing im jungi bat mehi menang yo on pendap ka jing im jungi habangi ye ka Ktien ka jome bat ka jing im jungi ru kan lang kalalong ka jing im ku la kirkhu ka jing im ka roy ka manbha ka khia kran de habangi ie ya ka Ktien ka jome bat ngin kalong ka jing kerkhu ka jing shai shigwe pan ablay rap igi banang ni shakmat nginom man thai ban yo sngoy kring ka jome nginom man thai ban puli bat nginom man thai ban pusan ya ka namar kalong ka jing im ka jing im jingi ko trai kalong ka bor ka jing im jingi habangi puli ka Ktien ka jome ka toy ka bor jome ka toy ka jing im jome ka toy ka jing khia jome ka toy ka jing long ka jome ka jing im jingi ka toy ka jing kerkhu ka jome ka jing im jingi yarap ingin ang nisha kamat ko tuwa nginam klet ya ka Ktien ka jome penban ngin yai puli bat ngin yai pusan ya ka ko tuwa Jesus Blei ko tuwa men kerkhui ki kon ka jome ni ka sngi men pen roy jingai pen klanya ki men pen sle ki men ra ka jing em chuki men kan tiu ka jing em chuki ba nga duai ru ka jing kot jing khia kan tu ya ka met ka phat ka jongki ka jing pang ka ban ka met ka jongki naga kerteng u Jesu nga be edu ka jing pang jing crow ka ban mi ban kan ria no kumne naga kerteng u Jesu nga hukum kan wan ka jing pengkhia kan wan ka jing pelai kan wan ka jing pentmai ga jome ko trai get cut met ka jing ki ko trai Jesu Blei na krani ka jing khia naga kerteng u Jesu kan tu ka jing khia haga kli aka shadam haga rendang haga kpo ka joki haga trai kpo ka joki haga snam joki ka jing khia kran ha rendang ha butlom ka sengkai ka jongki ki skor ki khamat ka suntur jongki ki kti ki ktat
shiranieng kren ka jingkhia ka jong Jesus Christ kan tap ya ka met ka jong ki ko tuan Jesus Blei sat no da ka snam jome da ka jingpang da ka met ka jong ki mau ki tumor ki sis ki ban ka met kin no da ka kerteng Jesus Christ ka da ka BP shini ka long normal no ablai tuan ka da ka thyroid ka long bla weng no ka cancer kan do kan dam no da ka met ka jong ki ka jing pinkhia ka jingmong ha ka met ka jong ki kan wan ko tuan Jesus Blei ka jing shitom ha ka plakun ka jong ki long bla pinkhia no bagi keren ka jingkhia ye gitu ki ba jupang mi snam ko tuan Jesus Blei tuan Jesus Blei don ki ba la conceive ki ba la pun penban ka don baik ka bleeding a kren ka jing pinkhia ka jumekan wan ki kum kita ro Blei ko tuan pinkhia kran ye ki bakin sedang ban tuan Jesus Blei ban conceive ban pun haduk bakin yo ban kha sop ye klong ko tuan haga khapo ka jong ki ko tuan le ki kamba ki ba pangkin yok ya Blei ki ba tlot met ki pen klan lo ki du khat met ki ba right ko ki ba swai ki bom jula ban bam kren ka jingkhia kan wan ka met ka jong ki kin bang ban bam ka jing bam kin sngai kin plong kin khia kran kin try kin sanderti ki khat met kin khat met jong ki kin trei kam ba ko try nang ni shikmat kan ka jing im ka jome ko try kan tu ye ka met ka jong ki ka kren ka jing khia ro ha ki bang stroke Blei ki bom la shiwan pen ki ti ki jat si sen byang hukum da ka kerteng Jesus ki thit ki jaw kin trei kam lot ki try ki dot jam shapo kin stang ban trei kam ba da ka kerteng Jesus ki ba dap shadem na kren ka jing khia kan wan ka shadem ka jong ki ko try ka jing ring pen hiam sem ka jong ki ko try ki ba plot Blei hat ka kren ka jing khia Blei ki ba la sneu klai ka kren ka jing khia u klai un imbiang un trei kam biang ko try Jesus Blei ko try Jesus Blei men pen khia pen thmai lot ki khat met ki jong ki baro Blei ko try ki bala thia a jing thia la slem ko try ki bom la shu ban ki na ka jing shitom e kren ka jing khia kan tu ka met ka jong ki kin yeng kin ya kin sedang ban trei kam biang ko try Jesus Blei teiru ka yeng ka sem ka jong ki nang wan ra ka jing long ko we ka jing smooth hu jumat ka jing ye ha ka yeng ka sem ka jong ki ko try pen khia e ka lom yin pen khia ka jing dei shikurem pen khia e ka jing dei ki khon ka jing im ka jong ki ka nur ka jing long ka sneu ka jing long ka kinja perthai ka jing long ka bomman ka sno a ki khot ju ka yeng to ka snamu Jesus kan sat no to men thot mai men pen khia men pen bai men kata e ki bakin wan shi ka jing klawat barot shi yeng sem pen im lot ki khot ju ka yeng kar khuru de ka kam ka jam ka biang ye ki bom pat yo kam Blei ai kam ye ki bom pat yo kam ra kin ti ka kamai ka ji jong ki ko try Blei don ki ba du nong ha ka business ka yo ka kot ka jong ki kin ti me ko try pen man ba pen sei so ka ki try don ki bala sha kini ki chaka puta sha kini Blei ki kot ki sla go try nga duai ba men pen yo pat ye ki bukum kita ko try Jesus Blei don ki ba try Jesus be don ha pling ka court case Blei men ai ki ka jing job ye kita ko try Jesus Blei ko pa don ki ba try sha le ben sha le bom day sha kan no bom day na duai men ya dai ki na ka sneu but men ya dai ki ka jing le ran go try Jesus Blei don ki ba la sha pendu kam men penyo kam yang ki sei sin pat Blei don ki ba kunrum kan ram ka jing dei ka ka try ka jong ki pen khia e ka jing dei ba kan wan ka jing sok ka try ka jong ki don ka try Jesus Blei ki ba Blei dap da ka ram ka sha Blei le ki kamba kin yo no e ka pisah ka khati ba kin yo ban siu no e ka ram ka sha don ki ba bom shimla ban try ban ai ka pisah ka ba ki dei ban siu ko try min le ki kamba Blei kin yo e ka kamai kin biang kin yo ban le ai no Blei ka ka pisah ka ba ki la shim kliang bat kita ki ba ai kliang ro kin yo pat Blei ko try Jesus Blei kar khui ki ba tmu ban thet jaka kar khui ki ba tmu ban thet yeng thet sem kar khui ki ba tmu ban shna yeng shna sem kar khuru kum jo ki bom dan yeng dan sem abi try men ai ki ka jaka puta ka yeng ka sem ko try kar khui ki bom pat yo kam kin yo kam yo cham Blei ko try ai jing start ki ko try kar khu ka jing dei shikurim kar khu ki pen kre ka jing kentiu kurim kar khu ki ba pen kre ye ka birthday kar khu Blei ye ka nuga nuga jing tray ye ka jing ka kam ga khti ka jong ki ko try men pen man bahawen pen sei so don ki bala sha set tulop slem nga dwai ha ka ba men le ki kampla kin yo pat ka tulop ki ba don kam ban yo na ka transfer Blei hajan men le ki kamba Blei don ki ba shikurim ki ba hapan ye tray jingai e pen yo ki ba kin yo biang ka transfer hajan kin yo ban ye tray biang hajan ko try Jesus Blei ko pa don ki ba don kam no ban yo ka promotion men continue ki men pligalat bakin yo no ka promotion ko try don ki ba rit e ka kamai ba try continue me ka jing yo ka jong ki ko try Jesus Blei kar khui ki khon sweat kar khui ki reu kan thai kar khui ki
rutemen ke try ke khoi ke rangba ke khoi ke long mi ke khoi ke konsam lai ke khoi ke bahap ke baret ke khoi ke khlong ke try penkhia ke bapang ke stom khlong ke try penkhia ke rutemen penkhia ke bapang be stom ke ying ke sem ke jongki ke ban hospital penkhia ke ko try Jesus lai ke khuru ke khlong ke badang pun ha ke kpo jong ke mi ai ke jing ko jing khia ke kemi ai ke jing ko jing khia i baret rukum shu ablai lai tru ke khu me ke jing pen kre ban khai ki khlong on khasop rangkat ke jingko jingkhia ke kemi bat ibarat ko twa ai ki ke jingai ai ko twan chi sob lai try ke khu ki ba pai do not ba smosi ki ba tang pen tngen pen ku bor pen sle ki try ki ba jat la pra ka jing em ro pen thmai bor ki pen thmai beng ka jing em dei beng ka jing em ju ki pen yo pat ka jing em ju ki ba don buram ka ba ker khu pat ab lai ko twan chi sob lai ker khu ki ba shong mar wei ker khu ki ba try ki bala kmil ti ban yo kurim no le ki kamba ko tron Jesus lai bikin dala ka jong ka long ying long sem ko tron Jesus lai sumari ki balai bawan hene ka sngi sumari ki khun ka jong ki hangno ki don sumari ki kurem ju ki hangno ki don kin men ke para jong ki bakilai jinglai hangno ka jaka ki don sumari ki ko tron sumari ka ying jong ki hene ka sngi wei pi wei to ka snamu Jesus ka tap ka ying ka sem to ka jing dor kat ka jome kan wan ne ka sngi to ka jing ker khu ka jome kan wan to ka jing pen khia ka jome to ka jing pen tap ka jong Jesus kan wan ha ka ying ka sem ka jong ki ne ka sngi Kershani gini kesini betini ki ya lami ki kutuai kerkhui gini kesini aduai ka kerteng Jesus Christ ban Nazareth aduai amen amen to blin kerkhui gini kesini yang in pinkin mawil de ki kular ke chung Blei ha ki jing mat perkhat ka jungi yang in pusan ni ka king ka chung Blei ni kesini ban ha ki jing mat perkhat ka jung phiru pin blin il de ban perkhat kini ki jing perkhat kumlu pin le banang chan show Blei perkhat baik ke jing perkhat ban le ke jing le ke pen snow ba ba yo Blei nang ni sakaman giar na ga besniu namar ga besniu ke pen pep ke jing te khu jing Blei ke jing ma jung phi blin ku khu pin te ka puram ke jung Blei amen amen